Ngapen pau jing sngongu ublay kini kesngi sa isin pan ha ka mga yo ban teng biang ban sam ni ga ktien ka so blay ban ngai ku blay philang baro ka snap i ga kning ka so blay ni kesngi ai ku blay fi ka kerfen ka jo Jesus Christ kum jo rong apdeng sngo bhai ki balong ka sin ka baning kong pi snap i ga ktien ka so blay la ka channel ngapdeng sngo bhai fi ro kum jo ha ka kerfen ka Jesus Christ bat kalong ko por ko comment ni kesngi ka mga yo ban teng ban sam ka ktien ka so blay bat nga kwa banong ku blay shibon kani ka por jaga jing sak score ka jong fi ya kani ka ktien ka so blay nya ingo yu blay ba kani ka sngi ka ba gi don ha ka jing do ring kat ka so blay la pi sngo kum ba pi long marway pi sngo marway henry utrai udon ring kat bat pi kan mau ka kular ka jong Jesus Christ ong kum ni ngan long ring kat bat pi hadu bawai no jong ka perthai kaumon utrai uyai don ring kat bat pi la pi sngo ni pim sngo ka jing don jo tang ba udon bat pi udon bat pi wong ngano mi no ipi ngan ring kat bat pi ngan yarab ipi ngan krishan ipi ngan ai bor ipi ngan tay ipi ngan penkhia ipi ngan kerkhu ipi ngan penon burom ipi la pi don hapdeng ka jing chen char ngan long ring kat bat pi bat ngan pelat ipi ne ka jing chen char ka jong pi baro ong utrai bat ngan pen i hapi ka jing pen em ong utrai bat haba pi khot kerpat enga ngan pai ktin ni pi ong utrai kada de ka kular ka jong blai nam ta jong pi utrai wong ki khon ka jong pi ki long ka jing ok kanti ka jong ong utrai an wan ngan tay ka ying ka jong pi pen khia ye pi ong utrai blai don sibon ki jing kular ka jong ka ktin ka jong bat kini ki jing kular ka jong ki de ye pi baro haba pi ngai ha utrai pi tay bai ka jing de ka jong pi utrai ek bo blai kular uyo ban pen deprot ha ka chi im ka jong pi dan pling jong pi mat sibon ki jing tenjo ki jing shem ki jing pen wet ki jing pen pep lani ki jing kan rum kan ram hinga sem ki jing bom ya sto jing mod apling shikurem lani ki jing kan riang jing kon ki jong pi wanam do jing kremen ha pila duai jit ban shania ha blai but ye ka pi duai blai lo yo smo ba ka por ka jong blai un jubab ye ki jing duai ka jong pi but kat ba pi dang up ye ka jubab no blai nagaliang ka jong pi ka long shubu ban yala de yet kambon yala de bu ban yala de yaran kan no jing bom hok ka basno api shu bread ya ke jai pop ke basno api ya ke jing penwet baro shu bread ikita tak ba khmi show Jesus Christ unong perlong perunong penjanai kat ba pinang bu bet yala de kat ba pinang jan yala de show Jesus Christ kat ba pinang tei bahai ka jing de ka jong pi utrai pinyo i ki kamba kin ja ka jing jong pi aga por ba phim poi perkhat kurem jong pi kalau mon ikon jong pi kalau mon kan wan ka jing pelai kan wan ka jing pen khia kan wan ka jing pendap ka jong blai ha ka jing em jong pi ka hing ka jong pi ka jing ka jong pi kinom long permanent kilong temporary utrai un pelai ya ka jing jenjar ka jong pi baro ong ka ktien ka jong blai try un wan ban day ban pen khia ban kar khui pi de wanam shifting wanam du jing kremen tay bahai ka jing adai ka jan ka jong pi utrai nang sho jing ye chu yo Jesus Christ abin ka sngi pin let ka ying ka jong blai shakri bahai ublai penan burom yu aingo yu pen krai yu ya ro yu duai snap ka ktin ka jong blai ka ba shakri ka jong blai ki hikai ha ka jing sang ka pi pi lai long pi ka kristan ka shisha long pi kristan ka shisha long bot ka shisha jong Jesus Christ nang ni shakaman or tulong juga jing arab ka jong pi u Jesus Christ la kentat yu pi la i ben yu pi la nyu ben yu pi la le ben yu pi henry utrai updiang yu pi compare kum ba pi long umap yu pi updiang yu pi kerku penan burom un le kamba ka jing ka jong pi en mau ba kalawei ka jong pi ka di ba pernai kalawei jo ka ying ka jong pi ka di ba pernai utrai sepenyo pat ha ka ba ka ying ka jong pi kan wan ka jing song sok song sang kan wan ka jing kerku kan wan ka kamba ka jong blai shakri bhayu blai ni ka sngi le ba ya ka man ka jong blai pen sngo bhayu blai un ai ka jing kwa jong ka don ka jong fi ta di ka jing khot jo ka ktin ka jong blai ya gilang baro barani ko por tu ni lej ban nga ka ktin ka jong blai ka bang kwa ban hikai ni ka sngi shapang ka parshi ka bo Jesus Christ udon ban hikai ni ka ta di ka parshi shapang unong ben bad ha ka di ka parshi jong unong ben ni pe naka we ka jikai ka Jesus Christ ka tagalong shapang to symbai ubahap halor jo mawsiang
kata gadi ke bangi pusan ni kesengi sepang symbai ubahap halor jung mawsiang ubangi la ban syam haka parsi jung nongben habaong parsi jung nongben ke bakren sepang ke jingalap gospel sepang ke jingalap ega ketien ke jung oblai to symbai udai ke ketien ke jung oblai lan ke gospel ke bala yalam ni yang ni ke parsi jung nongben dan sau jaka ki ba uniu symbai wahap wayu symbai wahap harut lenti wayu symbai wahap halor jung mawsiang wayu symbai wahap pedeng jung dingsya wayu pat symbai wahap haga kendo ke babah dia gadi gesngi ke jing pusan ni ka kring ke sublai ka dei sapang utau symbai ubahap halor jung mawsiang kamut yu Jesus Christ udon ban hikai sapang tu symbai wahap halor mawsiang tong ni pusan ban nga da ka banginya puli bat nga naga gospel ka jong Lukas kalenong ka bapra ka dekat ka benriu ka ongkum ni wei pat ru ulahap halor jong mawsiang te haba udang syumi ulayap rekyang no naba umyo jing sngem temin puli syu ka dekat ka bakat lai hang ni Jesus Christ open shai pang tu symbai bahap halor mawsiang lapen shai ha ka dekat ka bakat lai hang ni ka kren sapang kita ki jaj Kristan dan kita jaj beriu kiba wong kumnis ngam. Kita ti kiba halor mawsiang kilong kita kiba haba kila yo sngo kila ya pediang ni daga ketien da ka kemen. Bad kini kim don tien ki sungai Chipo badaga por juga jingten ju ki pai din no. Ki sungai Chipo badaga por juga jingten ju ki pai din no. Yang nu symbai ubahap halor mawsiang ke Bible klay itu ba tang sipor uim but namar ka jing shit terkong ka jing shit juga sengi uyap terkong no namar ba umyo jing sengem la pensriem ya kita ki jat priu ki ba haba kila yo sngo ye ka gospel yo sngo ye ka ketien ka zoblai haba kila yo sngo da ka ba kemen kila pediang ye da ka ketien Henry ki sungai tang sipor pada kapor jong ka jing tenju ki pai di no tadi ka basosi sepang ka jing etho yung Jesus Christ sepang to symbai bahap lo maro mawsiang tang sipor kapor ka jing tenju ki pai di no kani ka jing maham yang ay piru kani ka jing kaya yang ay piru ba ka jing im Kristan kam dei ban long tang siting por padu Jesus Christ mangaw him dei tang siting por utrai mangaw pingin long hado ko bukon namar kita kiba yaine hado ko bukon kita ken kin yo panyam pitip nem ka thong ko jong soitan ka long kum ni tangkum do ban pen phai din no yang ai phi namar utip ka jingwan ka jong utrai Jesus Christ kala hajan Jesus Christ on sa wan pan ban wan shaw no ek bla jet ka jong daga daw soitan daki boy ka jong daki daga jing start ka bakan ja baman ka jong upersang kat bala banle kumdo ban pen pai din yang ai phi bat ka we na ka but jong kumdo ban pen pai din yang ai phi kalang de ke jing e upersang ban ra ka jing jong jong phi khnang bangin thut no ban sakriu blai marga bail gong ba haki por juga jing ten ju haki por juga jing ki pai din no daga daw mangaw phi ni de ban long ki ba tip ki boy ka jong soitan thong ko jong long tang ban pai pen pai din pin puli ya ka jingi thulupa ka ba atho ha ka Stephen kong Timothy kal nong ka ba saw ka khat ka ning kong umin sim wong shai ba ki sngi ka ba khat do don bun ba ki ban hap no na ka chingai habong hap da ka chingai ndi ki tu ki bom pat ngai habong hap da ka chingai kaumot ki bala ngai ho Jesus Christ pen ban ki phai din no ki hap no daga jingai ki sange no ban ngai hau Jesus Christ kau mot ki bala pediang yu Jesus Christ ki bala pendap do men sim khoi ki bala syakri ba ki bala shirhem ba ben ban kata baro kalong tang sipor but the Bible kul maham ki hap no daga jingai mangaw phingim de ban hap daga jingai mangaw phingin yaine ha ka ban ngai bai tang hau Jesus Christ ba tang hau hi ni haban sumar ba ne ka daw ka sing ka jong blai kong uta ubo thmu ban yeng sumar ye o kulan ese ma pi kwa e ban lech beneng i kwa palat ban lech beneng i kwa ba ban don ban ta ka jingrong no
tang bah pening itu ka jing penkre ban don benta ka jing rong no sumar baharu ma don soitan ubawa kejat yangi bayale kat bala kumdo bangin kelon no bangin phaidin no ngin nget no tang sipor bu Jesus Christ ka daw mga pingi don kambat sumar bah ban jet bahal de banom sngo biang yel de banom sngo yel de banga klanya ban malagas ngin jet yel de ban ngin bu bai ban malagas ngin rong sika jing duai kanang bangin snow baik pada utrai hado ko bakot ba don bon ke ban phaidin no akis ngi ke bakhandu ong utrai kata de jing maham juga ketin ke chong play wadai manga pingi long kum nu symbai ba halor mawsiang uba tang sipor ki por ke jing tenju phaidin no pini ha ka bible don bon ba ki bri ke chong play ke batang sipor ki ngai tang ba ki phaidin no nak bengi pet uksa kum usol usim sol usim jong ke Israel hagaba dang sedang udi washir hemma ban ia yo blay bokok ngu yo blay uba bet ke jing im kata ke jing sedang ke jing kum usim jong ke Israel enrei kat badan ya jipo kadang ko por ke bau phaidin no upen kut ye ke jing im jong ke jing phaidin da ke ba umani ye ka tu kanong le ksoi kanong ai ksoi kanong le bertong tadi ka jing penkot ka jung usol usdang na kabadai penkot hak basniyo ikan mauru kum Judas usenran ujiso udai ubot yo Jesus Christ hangno Jesus Christ udan Judas ujubot yo Jesus Christ enrei ka bokot ka jung Judas kalong udino yo Jesus Christ uphaidino baru penkot da ka upeniap yel de how to life parsi usdang kum usenran ubot yo Jesus Henry open kot no dakaba len no yo Jesus Christ usange no yakaban bod yo Jesus Christ peniap ya de usdang nakabadai open kot sakabom de open kot sakaba baman kata ke sedang ke jong nang ta Demas way na kisenran ke babod yo apostol Paul unang bod yo apostol Paul uni usdang sisada ka bod yo apostol Paul ban syakri yo blay usdang da ka ba syakri yo Jesus Christ uihe yo Jesus enrai kata ka jin bod ka ju long tang sting po phaidin no pat uklalong penban unong mani blitao sedang da ka ba kenjaman sim penkot sa ka ba kenjado sedang da ka ba day penkot sa ka ba lan enrai mga pite kumbang ila sedang baru Jesus Christ ngin penkot baru Jisu. Kumbang ila sedang baru mensim ngin penkot baru mensim. Kumbang ila sedang bah ngin penkot bah. Ken mau kajing im Kristan kelong kum kajing marek thong. Kum ka marathon. Kum ila sedang bah dan poi bet sakatong. Kum nong jom. Kawat bentan bentabay. Hakajing rongno. Hakajing wan chu trai. Agadaw mga pi ngilan kamban sumar bahay ladi. Badon bun kiba sange no ban bod yo Jesus Christ mar kanon ko por ka ba kinwan sibun ke jing tenju ke jing im janga jong pi nagadaw ni haban sumar bai yala din ng nisyo kaman mar ka jing im Kristan kam datang kumnong isdang henry yu pen kumnong in pen kot ya ka pi haban kali yala di kumno ke jing pen kot ka jonga kumno ke jing pen kot ka jong pi kumno ke jing pen kot ka jongi kumangila sedang ba ada kacing penkot kacing ikalong ke crown ni penkot da kacing im ke baik kacing im ke ba rublay kacing im ke ba aitilot show Jesus Christ yang in penkot da ke bagi jaine scam baik padu Jesus Christ haki por baro maka jingwan ju utrai u shemingi bagi ngai yo ni shanya ho ni snow scam tang ho hi ada kacing penkot kacing ajung pi kan long ke crown ni sekaman yang ini pulih ni kacing kacing oblay balay bakini kiba yo sngoy ga kting ka choblay kina priang ga kting ka choblay de ka jinkmen henry ki sunget sipor para ka por ju ka jingten jo ki phaidin no tungini puli ga de ka khot ka ba khat lai kong kumnis nga kita je ki balhor bo siang haba kila yo sngoy de ka ktien kila priang de ka ktien de ka ba kemen ki sunget sipor para ka por ju ka jingten jo ki phaidin no balay ba ki phaidin no balay ba ki sunget sipo ka jubab ka de hangnehi kata galong ba kim don tien kata ka de ka daw ba kata ka de ka daw ka ba
Kaba penlong iki baki ngai tang sipor ki pai din no de nomar ba kim don tien. Kay gaba pen mau yang ai piro. Iro mi don kampan check bai ade. Ni don ne em ki tien. Ha ka chi em jongi. Kay ki tien. Ki tien ki dei ka jing em ba kenjaman sim. Ha ka bari baru try. Namaru tien udi ujai uba ngimi i haka bapau udi uba don haka beri utiet udi kenja uba haka beri pinu i ke jingthong ngibun sin yaro yaki ding yaki eke bapau sabar i yo metba i yaki tenat i yaki slag bajengam i yaki so i yaki sentiu i yaki jing yar jong kitenan i jiro yo ding yaki bapau sabar Enrai katu ka bapau sabar baro kajing san jung uding kajing scam jung uding kajing seiso jung kajing misla jung kajing jerngam jung kajing kaba yai em gumtu dei baro de namarba kidon kitet hagabari kiba ngam shite sepok kendau kiba penlong bau tu ding scam ha bapau sabar kat ngam kitet sepok kata nang scam uding ha bapau sabar kanang yo jingbam kanang yo ki thiet sapo kata ruding udang usai sla usai so ujernam agadaw mangaw piro ni haban check bahal de kumno ka jinglong min sim ka jongi hakabari ki thiet ki dei ka jinga dei ka bari ka jongi baro trai kan mau ba ka jing kristan kam dei tang ka tu ka jinglong min sim ka bapau sabar Mardan pun ba ki kristan yo i ka jinglong men sim chuki tang ha ko pau sabar tang ha ka sngi ublay yo i ba ki long kinchen sim ha ki let jinga seng ha ka sngi ublay ki ruai ki yaro ha ka sngi ublay ha ying mane ki duai ha ba ki don ha ying mane ki yo i shai ka tur khmat ka ba kemen ka ba shirhem ha ba don ha jinga seng ha ba don ha khmat para bangeng Henry pat anda kila let saying haki sngi po ya pat habaki don haying habaki don marway haying pat kimla duai kimla ban puli bible kim bang ban puli bible kim don bor baru play bun sin yo ibe tang hakaba pau sabar tang hajing seng tang haki sngi play yo ita kajing syakri ka jong ki baru play kat ba ki sngi po ya pat ju don por baru play jai tu ban duai bu teng ban puli bible don por ban wat ka khmat ka jong play ka jingkli ka long kumno ha ka bari ka jong pi hatu pi don por ne em baru trai ka bari ka jong pi ma don bun ba ki kristan ki ba imru blai tang habayo i ki parabangai tang habayo i ki syakri ka jong play kadon kijing ong mo nadi pikwa ban lap yaki bangai nadi ki kristan kumno kilong like kensan haying jongki like visit surprise haying jongki like kensan haying jongki pinyo i pin lap kumno kilong namara ka sniu blay to i sha kijing ru blay nadi pikwa ban yo i ba kilong ru blay si shan en like haying haki sni po ya like kensan haga ba kin syam si sha ba don ba haying te lai lap si sai ka jinglong ba kimlong kumalong haying mani lani hakau pau sabar kadon ka jingong ka ong kumni haying mani te jamnot kum kaparo kat ba haying pat kerkhu kum ukhla haying mani te i ka jinglong kenjaman sim kat ba haying pat ani ka jinglong te ka ba kenjado sisa kadau ka jinglong men sim ba sisa kam dei tang hakau pau sabar kumdo kamari utiet udai ka jinglong men sim kaba kabangi im hakbari hakamat jutrai habum don shu bayo i manu habangi im bek ni im rublay ni im hok ni im shisha anoi pi katau di utiet ubapi tei bahai ka jinga nei ka jong pi baru trai pek u joseph udi ubriu ubaklem im tang hakamat jong ki briu ubanang ban im kum hakamat jong trai uba im rublay hakbari pin puli kitab Genesis sapang Joseph kan ko por ka ba udan marway ha ka kamra ndon brio hayi marba ulong kum usakri uba trei ha ka ying jong Potiphar bagani ka tanga jong Potiphar gari ka brio ka basniu
Kayo iba udon u Joseph marway haying jongka kashimi ka kabu ban pensoy u Joseph ban yale Aurea ladi ban yale pop ban Joseph hangta kamra. Baru Joseph u ongkum ni. Namaru Joseph u brio u banang ban im kum haklat jublay. Uba im kajing im ka ba Benjamin sim hakberi. Uba tay bahay kajing aday ka ba jan kajing ubat ublay hakberi. Habala pensoy u dekat tengah jong Potiphar u Joseph u ongkum ni. Kumnungan le pop hakmat jong u blay jonga. Kumnungan le pop hakmat jong u blay jonga. Baru Joseph u shim ka senjam ban pet na do ka jaka. Pet yap na do ka jaka juga jing pensoy. Di na barba umkwa ban le pop hakmat jong u blay jonga. Namarbo Joseph uli watay bahay ka jing imba Benjamin sim hakbari. Dili ka daw ujob ya ka jing pensoy ujob ya ka pop. Ula nang ban im ka jing imba Benjamin sim hakbari. Dili ka daw ka jing im ka ba shabar ka jing Joseph lanang ra ublay kalalong penban naumraw shaw nong sensar. Nagadaw ka jing khot ingay pi kalong. Yang intay bahay ka jing aday kacungi hakabari. Naman don buon ba ki Kristan hakabapaw siya barte irublay ba tanga hakabari pat kajing le pop kajing le sop shim kabur kabari. Mangaw pite wala de ki skipo yam don bayo i mano don bayo i ki parabagay don bayo i kanong syaray penban itay ba ya kajing ya day kacungi barublay. Aki skipo yaro. Mbitang ka skiplay ngirway yaro ngidway ngi shagriplay pat ki skipo yaro ngirway yaro. Ni dwai ni pulih ka kting ka play ni puson ni ka kting ka play ni ai ka por ka chungi pin pa yu thien kat ba u thiet udang ngam sepo kata u jing thung unang klanya ka pau sabar kata udang yeng scam ka pau sabar namar ka jing tunju kawan ka pau sabar de u thiet de ho ding ba pau sabar nagadang u thiet ha ba ngam sepo u kujet jing bam u kujet de atakapor upenlong yu tu ding uba un seisla un seiso un jerngam un klan nganoi pi ka por ka pi puri Bible marway ha kamrathia ka por ka pi duai ka por ka pi wat ya ka khamat ka jublay ha kabari ka por ka pi let Bible study ka por ka pi shakri ublay ka bari ha ki singi po ya pi plat por ban tei bai ka jik imen sim ka jong pi baru blay ka bari kadai tek kum ko por ko utiet ku jet jing bam ku jet sbo ku jet phiro pi jet ya ka por ka jung play pi jet ka jing im ka jung play pi jet ya ki ai ki ba kan jaman sem ka long ni pi ha ko pau sa bar pin klai namar pi tip ne em kat ba dang mi ki sngi nang ne shakman ka jing im jung ajong pi ki jing na ka jing sa ka jing in ya den ba Sibun ke jing ki bangila dep ya yung ba ki sngi ki bladep shakamat len nang kambon kamtam lew soitan yu iba pi shirhem gu try pi tmu shisha ban bot yu jisu pi bot shisha yu jisu pi tmu ban pen kre bai la ka jong ka jing im jong pi ban don ben ta ka jing rong no pi kwa ban job ban sim pi kwa ban le be ka mon ka jong blai soitan pi tip nem u bishni ka jing trang ka jing sliang ka jong pi u blai u bishni ba pi e u blai u kwa ban pen koloni pi ban pen paidin ni pi ban pen trot ban sim pi na ka daw de ka jing u persang de ka jing tenjo ba me ding u persang ban wan ra ka jing im jong pi bad unom la wada pi tei ba ya ka jing dei ka ba ri ka jong pi ba do try ka to por ba pi like por hagabari ulu try pi im ka jing im ka bakin jaman sem hagapor bam dan manu bio i pi im back pi im hok anoi pi ka pau sobar pin klan pin job long tik kum udu u David u job yu Goliath haga pau sobar dei namar bola dep job chua yu sing ber ka dingim hagabari ke beri katagan ai boring ya ka pau sobar pai u Jesus Christ ko manusa u job yu soitan hagabari hari klau hagapor bala pensoyu jisu da usoitan menba usha jengit hari klau habom dan bayu i mano Jesus Christ job usoitan dene ka dah ka pau sabar Jesus Christ job usoitan agadaw ka jingim ko beri ka bagi tay bahay ka jingit day ka jungi baru play apen klan yengi hago pau sabar lada haga pau sabar habawan ka jing tenjo ka jingale jing pensoy pi yeng scam pi klan kadaw boro dei namar ba pina tei baha ye ka jinga dei ka bai
jong pi hagabari utrai pada pilap kitu ki Kristan ki ba tang suan ki jing pensoi ki jing penwet ki kelon ho kitu de namar ba hagabari ki jong ki kim judan por beruplay pitip nem ki jing im bekin jaman siam wanam thau ha ko pau sabar ngi sha ya ro ki breu ngi ong ni ki jing klan jong ki jing long men siam jong itei jong utei namar ngi pek ka jing san jong ki jing long men siam jong ki pek ha ka jing shakri ka baki ki shakri namar baki klan ban duai ki la ban yalap ki la ban puli ka Bible ki la ban wai ban yero ha ka pau sabar ki lejing seng kanoi pi ka pau sabar kam kren ye ka jing klan ya ka nyam siam ka jing klan ya ka nyam siam dei on yo I ha pedeng ka jing ka jing tenjo o Kristan uba klan dei o Kristan uba yang scam baru try ha pedeng ka jing tenjo lawan ka jing ka jing pensoi lawan ka jing syak keno ka jing syak beng ka jing jenjar katno ro lada yang scam lada ka yang scam kata uta lada shau Kristan uba klanya bukan jam siam u Kristan uba klanya bukan jam siam lada uba sana bukan jam siam udai yang scam baru traya pedeng jo jing tenjo ngai tu khanai phi sisen ngai lech nong po marbang ngai sekri sanong po ngai chat se ka balang hang te nong po ngai rong ha ka we ka ying jo ki prabangai pandang rong ha ying jo ki prabangai kadi ka por chan min tengala rong ka kamera songkai ngalap ba sibon kiso akai la pendap hanta kamera songkai kata ka jan min mar rong ayo isipon kiso bat bahe bat baret bat belung kita kiso la kai la bu hanta kamera songkai sikit ba bat kita ki bangai kita ki trying ki ong shimra no pi ki di baro ra no pi la pen tap ha kata ka Pelash bon kita kesok bat bahe bat beret kala lengok ngong palai pia kai kini kesok kat dekat ne bat bahe bat berlung bat beret ki ong kumni pastor ki ong kini kesok pitip nem kini ki bang palat ni benut palat kini kesok tang ba mene jan mien kawan kal air ka jur bah kawan ka eriong hak pedeng jur ka eriong uneu ding so usukelon bat krum hang te po plau jami ukelon bat andau la kelon nilai pan pek yu ding balai bokulan la syam pen ban baki thiet trong utau uding so ki cendong palat ndon thiet utau uding ki di thiet ki cendong ki beret ngam bah sepo di negedau ko wan ka de eriong ukulan no ki benut palat nawar ba ulayap no tu ding ban gi khait lut ni ki so na ta gedau ni lum hang ni ni kwa ban ai sngo ba ya phi ba ni kwa ban ai so wiro tip nem ngayo ji kai ha banga don hang ta pleng utau ding ula pemi sok ba pleng tu ding ula san ba ula sei sla ba ula sei sok ba tang ba ukelon no tang sipor tang namar ba ka jur kal air ukelon no kata ga jing hikaya ngaru habang adon ta ba om tang ba usan tu ding udan kamru ban scam tu ding krang ba yai ne pitip le em kan jing im Kristan kamri tang ba ni san ni nang ban duai ni nang ban ruai ni nang ban puli Bible ni smooth hu ka kitin ka joklai ni nang ban shakri ni nang ban shimbanta jinge seng kata ka kren ni ka jing san ka long ko ba kong san ban san ka long ko ba de tang ba ban scam ka long ro ka ba kam kong san namar don bon ba ke bala san ki ba nang ba ban shakri ki bala shirham ba ki bala plumen sim ki bala long jing ku henry namar ba kim scam dia nak daw ki kelon no ki pai din no tang namar ki jing balai ba kim scam dia namar ki thiet ki jong ki jindong kim ngam jiliu sopo u thiet kat ba udang ngam sopo long yu di ba scam ba ka ba sopa ani thu ifi sa ka jing thu khana ajan ying jong ni don ya kai ha te hanong po ka don ka ying ka jong ni hakken ro jo ka ying udon wi ding u ba he ba ubadan hasnda juga kenro harut surok bat hajan juga ke surok don so senar elektrik bat har ka mien ngadang tagapon ngadang kam kena nang school har ka mien kawan ka eryong ka curba har ka mien kawan ka eryong bat ngala antat baik bau tau ding ubadan hatarut kenro ngala su antat baik bau un sekelon baik namar ba bajur plak air bat ngating pat ada ukelon unsa kelon house senar elektrik but unsa kelon sa surok te kalalang ke jing marau pan hagapor men step
kitia masing kitia ngami nang tana yeng na mare workshop po plau sa Shakespeare ngalik pe shot ngkong YouTube ding anang la pe yu ngadang mut bol aklon anang la pe yu tu ding ai iba yeng scam ban yo iba klem klon wala do don harut kenro scam bai habang pe showai bon ki ding galai klon kat ba utapat scam bai yeng bai anang la lek hajan ga pe bai du ding nga shem pen ban pa balai bo scam yeng scam wala de jor kal air ka ba min mit katu ka eryong ka kawat ka be klem klon nang la pej bnia nga shem baki thiet ki jong to ding ki ngam ba chapo khando dina mar baki khlain baki thiet ki chapo dina ka daw shem la klan ayo je ka hin taro pleng la de ka jing la ki thiet bakin chaman sim jong ki ngam ba so jesus la de ka jing ade ka jong ka jan ba baru jesus la de ni em ni ka jing em bakin chaman sim ka ba hakipor baro la habari la bapau ngi tei bah ke jing dei ke jing baru try anong ipi ada one ke jing tanjuk kan no kanoru in scam bai baru try ga down ke jing im bakin jam sim kam dei tang ha ke skill play ke skill po yaro para bom don bayo i para bom don manu bayo tip bayo i piro yang in tei bah ke jing dei ke jing let's say hayeng pidon boro ki pelut por ber ke mobile ki pe TV ki le bun kam hendrai pi por bila yo por pi puli bible pi duai pi wat ya ka kamat ka sum nei ka tu de ka por ka ba pi dei ba ya ka chinga dei ka jong pi utrai de ka por ka ba pi ki thiet ka jong pi ki nam how jesus how office ki briu ki le ka bala ban ya impertai hendrai how office pi im ka jing im ka bakin jam sim ki tu de ki thiet ki ba pi ngam how jesus haka jika tray ke jong pi baro ki ya thu khana lorni ki ya le ki kredi ke jing kren ki ba kinja do hendrai ma pi im ru blai pi im ke jing im ka ba khoi ka ba bai haka ko jika tray ke jong pi ki tu di ki thi het ki ba pi ngam chu trai pi ki khna school khna puli ha college baro ki ya let's say ki long ru per thai hendrai pi jet ban im ru blai ki tu di ki thi het ki ba pi ngam chu jesus Mangono pi haki por juga jing haki por juga jing tenju ingin scam bai utrai namar pamila tei bahai ke jing dei ke jongi par utrai hak bari nang ta balai bangi don kamban tei bahai ke jing dei ke jongi hak bari namar bangi hab ban ai jing kain hak mat jong play hak sngi bishar namar bah hak sngi bishar ni marwe ni hab yang shimat ni hab yang hak mat jong play dei ke dau ka jing im kristan kam dei ke jing im ke balong lembrum dan pun ba ni ke sngi ki im ye ka jing im kristan ka balembru kau mun le jing seng di habadon ba ya lang ki duai di habadon lang ki ya puli bible di habaya don lang ki ya ruai di habadon lang endri marwai pat judon po jura ban duai ju puli bible ka jing im kristan kelong hagawai geski pihak ni yang marwai hakamat ju ublai sa shim jing kai kumnu hagawari ke jong pi kumnu marwei ke jong pi baru play dei tong bo shim jeng kain tang ha pau sabar shim jeng kai ro ke ka bangile akbari endau yang in tei bah ke jing dei ke jong akbari ka jing tei bah ke jong pi ya ke jing dei ke jong pi akbari ka jing im bak jam sim jong pi haki sni po ya gitu gidi ki thiet ki ba pi ngam shau trai jesus christ gitu gidi ki thiet ki ba su thiet shau jesus christ kumbala tho aka shti ki kolosai kalong ko ar kan khot ban riu kumba philak bediang yu kumtaro nang su thiet hau nang ta sakawai pat ka jing su thien ka dei ka jing ko ngu ya ka ktien ka chu play ka jing ko ngu ya ka ktien ka chu play ka dei ka jing su thien how jesus christ kumong ong ifi mene ka jing im beriu play ha ki sngi po ya lani ha ka ba ri lani ha ka pa ka jing im kan jaman sim haki sngi po ya lani habad bom don boyo i kitu ki dei ka jing su thiet how try nang ta ka jing ko ngu e ka ktien ka zo ublai ro ka dei ka jing su thiet how jesus christ katang inang ko ngu e ka ktien ka zo ublai katang inang su thiet how jesus christ kata inang tei bahai ka jing dei ka jongi ka chan baro try ka mau ba ka jing im kristan ka dei ka jing im jong ka jing ko ngu e ka ktien ka zo ublai
Wei ukristan ubashisha udai ubayayok sngo ika ketien ke soblay bat ubayay kokmu ika ketien ke soblay kan mau ke cingim jung ajung pi kadai sedang ba bat penkut ba kumba ila kokmu menta kumba ila yayok sngo menta ika ketien ke soblay ngi kokmu ika ketien ke soblay bat ngi yayok sngo bat ngi yay kokmu hadu ke cingwan jung try ka cingim kristan kaba satla ega kting ke jungblai ka jingim kristan ka ba kokngu teng tengkhat ega ktin ke jungblai ka de ka jingim kristan ka ba senjor ka ba bu ilbe haga jaka ju ka jingma haga noma ka por kitu ki ba satla ega kting ke jungblai ki ba bu teng ban kokngu kting ke jungblai ki ba kokngu tengkhat ega kting ke jungblai ka ba ka wan ka jing ega jing tenju kitu ki kristan ki ban sapai dino ka dau ki ba yai kokngu ili kita ki ban sa scam pedeng kecing tenju. Tung ini puli bat nga naga keting ke jong blai ha ka gospel ke jong Lukas hi kalanong ko ba Henry ka dekat ka ba sau po pra kong kumis nga. Nadu ka dekat ka ba sau Henry sau punyo sau pra kong kumis nga. Henry balai ba pi khot yang atrai. Bat pimle pen ban ye ka ka banga ong. Wei baro ubuan hanga bat biyo skoi ka ktien songa bat uba le ru yaki ngan pen iyo ya pi ya no usriya ulong kum ubri uba teye ka ying bat uba ti bat uba ngam jeliu bat uba seng nong rem halor mawsiang habala syok kertep ka ying bat kamla syu ban pen ki ya ka namarla pen song nong rem ya ka ying halor mawsiang snap Jesus wang utau briu yo snol ga ktien bat uba le ga ktien ka uba kongu ga ktien la pen sriem yu kum ubriu uba ti bat uba ngam jeliu uba te ga ying halor ju mo siang hangni ga ong uba ti bat uba ngam jeliu ka bot kat bangidang yo snol ga ktien jong play bat kat bangidang kongu ga ktien ga jong play long kum bangiti bat ngam jeliu how Jesus Christ. Kumba utiet o ngam jeliu sepo. Ngiru ngi ngam jeliu haga jinga dai ke jungi bat ka jan baru Jesus Christ. De habang yo sngoy ga ktien. Bangi kongo ga ktien. Pensriem kumda ubriu batay ying halor mawsiang. Haba wan ke jing tenju ke jing pen ki ke jing pen jot ye ga ying kimla shuban pen kelon ga ying. Namala penseng no rimeka batay ka halor ju mawsiang. Kadang min cek bahaya dengan yet bahaya deh. Atau ni kok ngu sisan Amerika ketin ke soplay. Nengi long tang kinong smoke. Kemau ba kawin ke jing syukur hagi ke sengi kelong. Dan bun ba ki Kristen ki ngiat dujok dalade lade. Kumdong ki ngiat dujok dalade lade. Da ka ba ki syukur lade. Da ka ba ki long tang kinong smoke om kinong kok ngu ke ketin ke soplay. Haka Bible hi share me kita wat nomlong kita ki bersyukur lade da ka ba pio smoke ketin pi buteng ban kok ngu. Ingin syukur ya deh, ingin teh ya deh. Lagi bagi osngoi ke keting ke jongblay, bat ni kok ngu ke keting ke jongblay. Kata ke ingin teh bahaya deh, ingin ngam jeliu how Jesus. Kau ini ke jing syukur ni ke sengi ke deh, bagi beriu ki buteng ban kok ngu ke keting ke jongblay. Ken mau ba ke jing kok ngu kalau kau kongsan pelana kemat jongblay. Pin puli kata hagi kitab baning kong Samuel kena kau kat san dekat arpuar. Kacing kok ngu ka kambha ban ye kacing knya kadang hakamat jung blai mdei kat no milale hakamat jung blai kadai kacing kok ngu omboro ki ba ong hanga atrai ki ban yo lek pening henry kita ki ba le kenya ka mon ka jonga kita ken ki ban yo lek pening ong Jesus tang namar bangi ong atrai kabut bangin yo lek pening yin yo ban lek sebedeng yin don bentah kacing romno abang yo sngoy ka ketin ke jumblay abang i duai ringkat ba ka jingkok nguru e ka ketin ke jumtrai yang au pi in long kita ke kiba suthet ba ka jing dai ke jung baru play yang in tei ba ka jing dai ke jung baru play yang in im ka jing im ka ba kun jamin sim nang ne cha kaman om tang ha ka ski u blay in im kun jamin sim ni im kun jamin sim ni im ni ka jing im ka ba kun jamin sim ha ki sni po ya haga beri haga jagat rai hang no
kita kidai ki thiet kiba phi ngam jeleu how Jesus Christ uni symbai ba halor mawsiang yap perkhyang no de na ba don thien kini gidi ki chai Kristan kiba pangsipor ki ngai phaidin no namar ba kim don thien re mangal phi te da wan ki jing tenju nginom phaidin ngin yai ne bai pat utra ya da ko de na ba ki thiet ki jongi ki ngam so trai tengkot hene ka por tu gi long pung ni symbai ku ba halor jong ka khandau ka ba ku ba ngam jeleu baru ba sei sla ba sei so ba sei ki so lai phon ri pho ba chi spa sha awang ai phi ngin ngam jeleu how Jesus Christ pila IT lot how try ni im kan jaman sim ha ki sniu blai ni im ru ka jing im ka kan jaman sim ha ki sni po ya ba kuma ni tei bahai ka jinga dei ka jongi ha ki sniu blai bu try ni tei bahai ka jinga dei ka chan ka jongi ro ha ka bari ha yeng ha ki sni po ya ni tei bahai ka jinga dei ka chan ka jongi baru blai ngin sange no ka jing im ka le man le ka ban tang as sniu blai ni le ru blai ka ba sni po ya ba ni im per thai ka tu ka jing le ka tu ka jing su por le de ka tu ka jing long ka bang ni riam le de ha ko ka sni in sakalon now pi ni nam su por le de ni tei le de ni yet le de in bu bet le de in IT bahai le de da ka ba yo smoi ka king ka chung play ko mo bet ka king ka chung play le bet e ka ba ka bible ka ni ban le im kum hakmat chung play ha ba pau shabar ha ka bari len gur khui phi lam ne ka king ka chung play ni ka sngi ni ko pon ngan twai phi ki pang ba stom bu ka ti ka chung phi ka shadem ka chung phi utrai un pin khia phi ki pang play un pin khia phi ngai utrai pin khia phi ni ka sngi pediang ka jing pin khia ka utrai hai ni ka sngi wanam ong ba kan sayap no en pin khia but pin banai ya ka jing ba ka jong play pinom ya pin banai ka jing ba ka jong play phi ki ba mat jing e ying asem wanam du jing kremen IT ka jing jo phi sho try te ka ying ka jong phi sakri try o be le kam ba ka jing ka jong phi an twai ni ka por na wana kmat jume ko pa le bo Jesus Christ ban twai na ka bata ki ba pang ki ba shitom ni ka singi try da ka kertengu Jesus Christ kawan persa da ka jimpang nga pe na mak da ka jimpang ka ban mino kumni da ka kertengu Jesus Christ da ka jimpang ka ban mi da ka met ka chonki kren ka jingkhia ka met ka chonki da ka jing snam snam u Jesus pun banakan toy ka jingpan khia long khia no ma phi ka snap ka kring ka chong long khia no ka met ka chonki kan ka jingkhia ka met ka ban sem ka jing perkhat ka chonki itu ki balong depress ke jingmat drive pen khia ai ki jingmat ki bakhlai ki jingmat u kres kai ki ba shakte shakhuma ke jingmat chi perkhat ki ba ban khia ke jingmat long plak no itu ke jing ban khia ke jingmat penyo ke jingmat ki ba pengat ki ba palai ki ba kan wan ke jing sok ke jome ke jingmat ke jing sok ke jome ke ban sem ju ki ke jing em ju ki try men laulot ke jing pang ke jing stom ne ke met ke jong ki kren ke jing khia ke jingmat ke met ke jong ki ka chimpang kan du bor kan terkhong no kan yap tron no ka chimpang jing stom kan ban ka jing khia kran kan tap ka met ka jong ki ko twai pen khia kran ki jing em jugi pen dap jing suk jing kamen jing ai ka men sim pen kup bor pen roi jing ai pen man bhai ki ha ka jing em jugi ko twai nang ra ki ka jing long men sim sajrong ko twai ba ka ta ka jing dei ka jong ki ba me ka nang su thiet ka nang shir hem ba me twai kim dei tang siteng por hadu ka bakot ba me ko twai kin yai ne bat me kin yai sno ha me kin yai bot me kin yai shakri shir hem ba me hadu ka bakot ko what happening ka jing tan ju ro kin ying scam ba me ko twai ba ya rab i wei poi ma indon benta ha ka jing rong no ha ka jing wan ka jo me ko twai le tei ga ying ka jong ki tei ki kurem tei ki khon tei ki men ki para tei ki mi ki pa tei ki ba ying ka jong ki wala me ka jing long ka wei ka jing so tho jing mat ka jing ye kren ka jing sok ka jing kan wan ka ying kren ka jing ba ga jo me kren ka jing krku kren ka jing khia kren ka jing yo kan ti ga jo me ka ying ka sem ka jong ki ka trai pen khia ka jing dei shi kurem ta eu kurem bon kalaw man bonan phaino shela ka jong ka kurem pen yo pat se hisen ba kin yo be ya sa lang ni em lang ko trai ji so pen loi ka ying kan kalang ka ying ko mani me ying ka shakri me ka ying ko ruble ka ying ka kan jong se sat ye ka ying jong ki ka long ying ka jong ki ka snam ju me ka jing long bus ni waro pen khia ye ka jing dei pen khia ye ka jing mat ye ka jing dei ye ka jong ying ka jong ki kar khui ka kam ka jam kar khu ka jing tragic ta pen roi pen man bha pen sei so ki ai jing job ai jing ai ko trai
continue ya ka kam ka cham continue ya ka jing try continue ka jing shakri ka chapki pen ko bor pen slay ya ki ka sing ko twai ren ya ki ka sing ko twai ta ya ka to pen ya ka do no mau ni ka sing klong no ya ka jing long ka rim na ki ai ki ka jing long ka jong me hi ka jing long kris ka ko twai pen da ki do men sim ko pen da ki ka jing command ka bor ka jong pen da ki ka jing start ka jong me ko twai a blame and ra pen klan ya ki te ki men ya lam ni ki ka sing sumari we pui sumari ga yeng sumari ki khon pen khia ki ban hospital le kamba ki do ban hospital ko twai pen khia ki ba pang ki ban ICU ki kambra hospital pen khia ki ko twai kar khu ki dawai ki di kar khu ki jing sumari be ki yo ko twai pen khia ki ba pang ki stam ki do yeng asem ko twai pen yeng pat ki bam la su ban yeng pen klan lut ki khot met ki ba twat ki jong ki na pen banada ka kar theng ki Jesus Christ pin khia kran na du ni ka sngi pin roi pin man bha du ni ka sngi pin klan ha ka bor ka jing klan jum lai ka men sim ka batlat kan em kan kop ka bor ngai kren ka jing emu kres kan toy ka jing em chbi ka but sing pen slay ka ko try kan toy ka jing em jong pin ka singi pen slay ki pen klan ki ko try pen roi jing ki kan tiu ki ka singi tei ka yeng ka jong ki tei ki khon tei kurem ka jong ki tei ka jing tei ka jong ki ai ti no ki we poi ki ti ble ka chome ai ngo ma sngo ka jing duai ha ka pengu Jesus Christ ba nazar ka duai amen Ublen ker khui phini kesngi yani kesngi in shakri bahai uble yangin ai ka don ka chungi yangin klab mon yangin bu bai yala de yangin ya ka mon ka chungai yangin improve play yani kesngi ublen ker khui phi nda ka puram ka chungai amen amen